Khasi Students Union North Khasi Hills District kalalap bag sarkar jilla kam shamnala ban pin biang ye jingdan kam hak khardop talasi mender haberni hat ribhoi district namar ka jingbam biang nakate ka khardop ki bar jilla bat ki mender ri ki yo ban rong light lan klem sha talasi wala da ka sarkar jilla menta de ki photli ki snem kala bo de ki brio ka an ki ba amla pat ban te lakam ya ka kam bala bin shat haki kaseng ha ka jingalam usamla Lester Nongbet Organizing Secretary kilalit wat ya kadaw tenrai halol kate ka kherdop bat lap ru ba ka sarkar kamla ban pin biang kali ki pulet bat ka jing tala siru ka de ka basule tang dep rukam ka KSU ka lakop ya ka sarkar balada kamla ban bu brio kan pin tip sha ka seng bakan bu brio ban pin dep iki kamram ba ka sarkar jilla kamla ban le Nakliang kaseng hadin ka jeng lap ka jeng yo banbat nakapor sakapor ya ki parjala ki bawandrong sanekari ka be jongi klem kano karakot kasla bat ka badang sudap lapsen ka badai hau khat artrik ubnai leber badai mencisngi nakliang ka KSU kadang sio abat kumba khandai pungut ki barjala ki ba khamkot kamsla ki ba wan ban ki badan jumut ban lektrei Catai support Jantia Hills, hadirin ka jengyo lap, hadirin ka jengyo obat, bilang kaseng kila penpai yaki, bat hadirin kata mentah kasngi, kaseng kila sim sundan ka jam, banwan, ini hapo anti infiltration check gate, yang ka sarkar jela, bat markmat, kaseng kila lap, ya ka jengdoko, ya ka rukum trikam, hakaba nuksa ibarat, ba hangni hapo check gate, nakliang ka sarkar jela, nakliang ka department, tang ban penbiang ya iwe ikali ru amla amdan kali syubu menta nuksa ala raja ba phet kita ki barjala ki bawan imbe dak imbe dak jat te kane kalong ka penpa ka jundoko rekam sabab sebab palat jong ka sarkar jela bat tindiak ru hadin kajeng ya kran bat in charge jong kane ka infiltration check yelap ba ya kibar telah haba kitalasi bitang dagi epic abat ipankat amdan kono no kaan ka bante perking yaki nuksa hausem ajak hadway kaladan kane ka workman act hanrei am trekam arajar khanreu la pentrekam ya ka MRSSA i bakan trekam hangno ru hau arajar khat khandai la sna ya ka by road by lane ka bangin ong man pentrekam ya ka MRSSA hanrei ngi sungthu hadin ka jingwan jong covid lakhang lo ya katai ka jing talasi henry menta covid ula aja ka MRSSA ru kala aja te kane kadai ka perwo ka basai sarkar jela ba lada pimla ban bu breu hakine ki saget jong ka sarkar jela mar ku bangitip menta hangneru dan tangkum ba khat wengut nak menta apsau kenta kasem jing ba ya kini ki badan hangne tekane kadai korwa ka basai saka sarkar jela balada pimla ban bu breu ada pim dan breu pentep sengi ka KSU kan bu breu nak benta ban pendap ki kamram baka sarkar jela kadai ban le